Chipra Tent House. Ban pynriam ïa ki ïing jingkhawai, ban pynbang ïa ka sound jong ka shad ka rwai, bad shibun ki tiar ngi ai wai. Em smiring ne kala. Ka haduh kaba kut jong ka jingïalehkai ka Blue House ka la ïoh ban rah ïa ka nam lahduh ha kane ka tournament kaba mynta. Ka dong Upper Lumsohping ha ka shnong Lumsohping ha Bhoirymbong, hynnin ka sngi kata ha ka 17 tarik u bnai Naiwieng 2021, ka la pynkut noh ïa ka jingïalehkai football Inter House ha ka dong Pyngrope, ha kaba la wan ban sakhi ha kane ka sngi da kiba bun ki paidbah nongshong shnong ban kyrshan ïa la ki rangïalehkai na ki dong jong ki. Em smiring ne kala. La wan ruh ban sakhi da u Bah Daman Bait Lamare, uba dei u samla rangbah uba la mih bha shakhmat ban kyrshan bad ban kyntiew ïa ka dong Ri Bhoi Mihngi da kiba bun ki lad jingïarap. Ha ka jingïadon lang ruh jong u Bah Hynñiew Kor Syngkli uba dei u rangbah shnong, u samla Mardondor Shadap bad kiwei kiwei kiba kynthup ïa ki longkmie bad ki longkpa, ki samla kynthei bad shynrang bad ki khynnah rit. La ïoh ruh ban ai ïa ki khusnam sha ki nongjop ha kane ka jingïalehkai football, bad ka Blue House ka la rah ïa ka nam lahduh, bad ka Red House ka la shah rem noh. Bad namar ba ka jingïalehkai ka long kaba ïakhaid bha hapdeng kitei ki rangïalehkai, la hap ban pynlong noh da ka tie breaker. Ka haduh kaba kut jong ka jingïalehkai ka Mynta phin kynduh phin long ki player heh, khnang ba phin pynphna ïa kane ka Ri Bhoi jong ngi. Te tang ita i kyntien, ngam don i kyntien ban ong shibun, te nga ai khublei ruh ïa ki referee ba pynïaid ïa kane ka football final mynta. Katno jingitynnad ba phi la ïarap ïa ngi ban pynïaid ïa kane ka game mo. Te tang ita i kyntien na nga, U Blei Trai Kynrad u nang kyrkhu kyrdoh ïa phi. Te sa shisien nga ai khublei ïa baroh. Kine ngam lah ban jer kyrteng ïa ba don baroh hangne ha madan, nga ai khublei ïa phi. Phin ïoh ïa ka met ka phad kaba sait kaba kot kaba khiah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Nga sngewkhlaiñ ruh ban ïadon haba kum kane ka por kaba mynta ban ïohi ba ki nongshong shnong ki jong ngi ki la long advance, ki la long ki briew kiba la tip bha ban pynïaid, ban ïa kurbar ïa kino kino ki kam hapoh ka shnong ka thaw, hapoh ka dong bad hapoh kane ka thaiñ jong ngi hi. Te kumta na ka liang jong nga, nga ai ruh ka jingkhublei kyrpang ïa ki longkpa ki jong kane ka dong kiba ïa don lang ban pynshngaiñ bad pyniphuh iphieng, pyndap met ïa kane ka final football tournament ka jong ngi ha kane ka por. Ka jingkhublei ka leit ruh sha ki longkmie. Na ka liang jong nga kum u rangbah shnong, haba nga ïohi ïa ki longkmie sawdong ba don sha kadiang bad sha kamon, kiba pynshit pynshngaiñ, kiba ïa kyntiew kynhoi, kiba pynlong ïa ki players, hadien ba ki la thait ruh ki dang ai bor ban mareh, ki dang ïoh bor ban mareh. Dei namar ba kine ki longkmie ki jong ngi ki la pyrta, ki la kyntiew kynhoi na sharud jong kane ka madan. Ka jingkhublei ka leit ruh sha ki hep ki barit kyrpang. Ka jingdon jong ki hep ki barit ka long kaba pynphuh pynphieng, ym tang katta, ka long ruh ka pynlong ruh ïa ka shnong jong ngi ba kan don ïa ka lawei. Ki don ki ban shimti pateng, ka don ka pateng ka pakit lyngba jong ka jingdon jong kine ki hep ki barit jong ngi, ki ban sa leh ïa ba kum kine ki kam, ïa ki kam sports bad ïa ki kam jong ka imlang sahlang ha ka synshar ka khadar hapoh ka shnong ka thaw jong ngi. Na ka liang jong nga ha kane ka por nga ai ruh ka jingkhublei kyrpang ïa kine ki riew rangbah kiba don hangne, kum i Bah Rijit Khamdeit, iba long i actor, iba la paw jong kane ka dong Ri Bhoi ka jong ngi, bad phi tip kham bha ma phi namar phi ïohi ha ki film, ha ki social media bad kiwei kiwei ki rukom, kumno i leh, kum kaei i leh, kumno ka rukom im ka rukom long ka jong i. I dei ruh i trai jong kawei na ki lad pathai khubor ïa kaba la ai kyrteng u Nongpathai, i Bah Rijit Khamdeit. Te na ka liang jong nga nga ai khublei kyrpang ruh ïa kine kiba ïa wan lang bad i Bah Daman Bait ba long hi kum u chief guest jong ngi ha kane ka por bad kane ka janmiet kaba mynta. I secretary jong ka dong bad ki nongkitkam jong ka dong, i president, ki ong ïa nga, ïarap lem seh Bah Hep, ba ngi kwah ba phin ïa pyndei kti lang ban wanrah guest ha kane ka final ka jong ngi. Ngi kwah ba phin ïarap lem ïa namar kane. Wut wut nga la phone sha i Daman Bait bad i ong nga sngewtynnat eh Bah Hep ïa ka jingkhot ka jong phi. Bad da ka mynsiem jong ka jingkmen ngan ap naduh ba sdang bad haduh ba kut jong kane ka jingïalehkai. Bad shisha khublei shibun Bah Man Bait ba phi la leh ïa ka kular ka jong phi bad phi ap haduh kane ka por kaba kut.